Hynrei ngan ym leit join sha kiwei ki party te ngan ym leit. Te lada nga ïakhun, ngan ïakhun kum dkhot shimet lane da ka kynhun. Ngan sa peit ïa kata. U nongïalam ba rangbah ka seng Riewlum uba ïadon bynta ban seng ïa ka United Democratic Party lane ka UDP, u Bah Bindo M Lanong, u la ong ba un ym leit sha kano kano ka party hynrei un sa ïakhun kum u kyrtong shimet na Nongkrem constituency lada um ïoh tiket na ka party. Ka jingkren jong u Bah Bindo ka long hadien ba u MLA ka Nongkrem constituency u Bah Lambor Malniang u la pynbna ba un sa ïakhun na ka seng UDP hapoh katei ka constituency. Haba kren mynta ka 27 tarik u Risaw 2022, u Bah Bindo u la ong ba lada ki nongïalam ka UDP kim burom ïa u kum uwei na ki nongseng kum u trai jong ka party, kata ka shong ha ki, hynrei ma u u la rai ban ïaid shakhmat. U Bah Bindo u la bynrap da kaba ong ruh ba lada ka seng UDP kam ithuh shuh ïa u, ka mut ka seng ka la bakla lynti. Kane ka dei kaei kaei kaba jaboh bha. Dei na ka daw jong ka jingjaboh jong kito kiba kwah ban long nongïalam, ki nongïalam, lane nongno, ki MP, ki MLA, ki MDC. Ka dei na ka daw jong ka jingjaboh jong ki ba ki kynthih shane shane, shatai shatai, ki ïa beh pisa, ki ïa beh shuki. Ki ïoh pisa, ki ïoh shuki. Ngam ju ïasoh party bano bano. Ngam ju leit bad kino kino ki party. Naduh ba sdang nga don beit ha kajuh. Ngam dei kum Bah Lambor ba la shang shito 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 shito. Nga ha juh beit. Te lada ka party kam ithuh shuh ïa nga, te kata ka UDP te ka la bakla lynti. Te haba ka la bakla lynti ka UDP te nga ïaid shakhmat. Ym don jingsngew shuh, namar ba la ïohsngew naduh ba sdang ba un ïoh na ka UDP, te sngew ïa shuh mynta. Ngi la ïatip ïa kata. Te ym don jingsngew ïa shuh. Te ïa ym ïaleh. Haba la ïoh te, ïaleh, ïa kwah ban ïaleh te, u kwah ban ïaleh, ai ban ïaleh. Te nga ruh nga kwah ban ïaleh, ai ngan ïaleh. Sngewthuh jingmut ïa kaei? Namar ki nongpynïaid kim sngewthuh te pynsngewthuh ma ngi kumno? Ki nongpynïaid kim sngewthuh te pynsngewthuh ma ngi kumno ba? Phi ki duh ïa nga kum uwei na ki nongïalam jong ka jylla, bad ha kajuh ka por uwei na ki dkhot ba rangbah jong ka UDP. Ki duh ma ki ïa nga. Ngam duh ïa ma. Te nga pat u trai jong ka UDP uba la don naduh shuwa ka UDP ruh nga la don. Bad haba ka UDP ka la mih ha u 1997, ka mih ka UDP, ta ka por nga la don. Te don na pdeng jong kine te ki bym pat don ha UDP ha ta ka por. Te ngan ong kumno? Te lada ïa nga u trai kim ithuh shuh te.